kajinglum jungi mataksni hangni pi gi parlok media kalong halor ketu ko khubor kebalami hapo ki kot khubor pada ki gue de ki social media platform ya kecingkam kejong utu he RSS Mohan Bakwat Dr. Mohan Bakwat ban ong ba baro kinong India kabagi ong kata ka Bharat bagi de ki Hindu baka Hinduism ka kontrop ya baro ki jai binu India ngi hang ngi kwa ban pansai bakum ga jai benreu ngi don la ka jong ka korsion ngi don la ka jong ka civilization bat ngi don la ka jong ka rukom im kata ka social custom kaba laseng nadu ki snem ki bakano ki hajar snem ki bakano ki million snem ki bakano ngimtip tene hado mata nang ta daw ngi don la ka jong karukom sensar trai mlok ka jongi kini ka social custom jungi ka bakuntup nadu ka sensar ka khadar karukom bam karukom di karukom yaj karukom yeng bat hadu ka khenkur ka khenjat ka her pateng ka yo pateng bat hadu kini ka kam ka bakit baba ya ka imlang salang bat kum ta te nang ta daw ngidon la ka chong kariti dostur ka ba nadu ka ktien ka thilik bat hadu karukom bam kum ong mene nang ta bat kiwi di kementah ki babon bah kaba omdan bawan hikai yang ikum gejaj bendeu lapide do le ne do yom sapang kata katip kor kitip kha lene katip reu tip lei lene haka tri ka tak pat kaba ngintri hok yang nuru kam kami ong kata kamai ya ka hok omdai bengisim keliang nang nono kan ha kadai kabawan hi nakam cing persat mesim cong ublay no bonong tau ya ka jaj bede jungi dan baki tai kilong siwa kiman siwa ka jungi bat saka wiru ba bantip baro ban syai kedar ki khon ki se honyol trap bat kumcu ka jala me khalia bat kari India ru borok we ne ka partai borok we bangi kum ka jaj bede jungi danglong nong India pura lese de tang ha usnam khat khnai spa sapupra how bunai December baki khile no se syar ge jungi leng baka Federation of Khasi State kili soi yakta ka instrument of accession rengkat ki kendon ki jinggular naka sarkar India habo ka jingram chungduru kum prime minister ban ai kata ka jinga dapat banom tuklar yak hoklong trai jungi kum ge jaj benreu halor ka kendau ka siap ki khlau ki betap ki mar po khando bat kene ke jinglong tenrai ke jinglong kerpang haka sensar khadar kariti dustur bat ki imlang salang baro kene gede kata but kendiat banyak tip ba what ucaman jong drafting committee ya ka constitution jong India Dr. B.R. Ambedkar hangne uai yai governments ki jungu ijingkren jungu their roots are still in their own civilization and in their own culture. Their laws of inheritance, their laws of marriage, customs and so on are quite different from that of Hindus. Nata haka cak biru cungi haka sesyar khadar. Ladadai haka dar bakur, ladadai haka dar basinong bat haka dar barat lene haka dar barhima. Bat kum ngejat mediu ngim chodon kada kacing penyep hair kum bolong kiwai pat kijat mediu jong ka mainland India kita ki high class kita ki low class bat kiwai Henry ngisim bet ya kacing rengkat barok prabreu bat baduk bat beruspa uta bokham don kedan leni bom don kedan Henry ngiyo ya kacu ko hok ban syong dorbar ban yatai ya ka dorbar namada kacing bha jong kono kakang jong upai ba tado kidai bentip syaya ne but ngimdan kono kacing persya silang yono ladadai kata kacing celang kabanang no kri ceng perthai ladadai na phareng ladadai paranong India hari banwan kam try ban kene no pat ya kan ka identity jungi ngimla ban dia kum ka cai beriu ngidon la kacong kata ka ideology ka bangyong ka philosophy ngidon la kacong methodology ngidon la kacong bat kene ka civilization ngidon la kacong nang tadaw hangni lengba kani karansa kum ka party kabayeng
namata kahok jong ka chait benriu banyada ya kahok jong ka chait benriu ni nang yai teri sitam banyada ya cilong kerpang jong ka chait benriu bat nginum sya nginum ailat hiru pada yuno ban yalam bakla ya kani ke cilong kerpang jingi kum ka chait benriu ka jing terelang ngila bandon bat no hari kamut pat bandet tat no ya ke cilong kerpang lajong da ka cingwan kam trai jong kita ki hepat lende kita ki beriu ke belak hamrus pa bano yalam bakla ya ka chait benriu hujuni kani de kitin ka basai bat leng ba kani ni kwaru ban ong pade syakaran san syaki pai ba kham tam syaki samla ki balanang la start ki ba pule haki college lende university ba pher control ya kini hu ki bodan haki wai pade ki banta jong kiri India ki bodan haki wai pade ki banta jong partai yang interest hitam bernak sejrom le research Tresitam Banrak Shajarong Yaka Nam Kaburum Jong Kajat Bendu Banlum Ban Pensyai Yaka civilization Badia Kakursyor Baka identity Jingikum Kajat Bendu Kenang Ba Lasai Lisisni Annum dan Menu Bala Banyara Makla Ya Kajat Bendu Jong Oi Kicing Persyang Ban Sim Kabu Jong Kiwai Kajat Bendu Lesi Kidon Leni Kiwai Pada Kikin Hun Ya Katangim Ngiyoi Bat Laringi Pai Hapori India Kishirur kas bat kishirur tribe kide na kiti ki arkun hun ki jai benreu ki basha exploit dene ki basha thambor sha nyombeng bha khamtam sha po mainland India kidon kita ki untouchability bat kiwi ki bakiti ki high class kimlong banya bam ya di lang rangkat bat kita ki high class bat kita ki low class ki untouchability ki bagi hen kum ki marau bat hang ne hapo karilum go jingi ru gumju hathai north east go jingi ya ke Sidor tribe bagi khot yang ke tribe kanan ke Persang jang gini ki high class lene ki privileged classes na ki wake banta jong kiri India ban penetrate leng bagi business ban knyat leng bagi BNME system ban kene leng ban yala maklawa ini ka hok long try jingi kum ke jai meneu bat kum ta tat di Henry ke parti PDF ka bayeng namata na kabanta jong ga chait benriu nginum ailat ya kinu ki bor ki batmu ban yu roj ban kam trai no ya ga chilong kerpang jingi kum ga chait benriu ngidon la ga jong kum ka parti ban ngidon la ga jong kum ga chait benriu ya la ga jong hok nginang ye penne nginang ye pen scam bat kum ta da ti kinong susar jong gari India ru kim dei ben sim ga bu ya gane ka hok ka bangi yo menta ga jingada om dei bangi sina khla mono kedai ke baka cingite kular ke basyakar bat ki khle dong sesar jungi nado meswa baya ka hok long trai bat ka identity bat ki cilong kerpang jungi kum kiri ulum ka sarkar ka hapan pej timlai ka sarkar India lene kene ki no sesar ki ba ai jingrap yengi lama ki scheme ki ba pher kat kum ka provision jong ka constitution lene chuki an ki ba pher ki bala shina da ka sarkar kim dei ben shim gabu pade ban wan ban klon no ban kam trai ya ka hok long try jungi bat suki pan keni no wat ya ka bor bat ya ka cinglong kerpang jungi kum te baro bon ki niki candidates le niki party su ki ba persyang ban penon kam dak sibun ki boy mah ban IP sa hakateng kaniam ban influence hakateng kaniam hakateng ke jingai le hakateng ke kur bat kiwi ke banta kata ka cudon hang no tenre ya kane pat ngimla banongi ngimdot banongi ka buit ko jungki ka program perkhat jungki nomor ba ngim cutip hiru ya program tarikam ko jungki ngidei batrai la ka cok ka mot maswa bang adang don bat national party ka mo mapi handai ke cing kedok kam dei bakini pak ka jikran kolong bait namata ka bha ka met jung state oi bat prime minister Narendra Modi ngelai kendo ngelai keren ngelai discuss bat ki central minister ngelai keren ngi discuss bat kumcu bat ki usa ki bari jungki Central Ministry bat kiwi ni keren tak nama tak ha kamet koroi kapar kasong sain ni keren keren ru ya kini kemen tapan de namar kum kibriu ke bat train nama ta kasensar ka khada kamot ha ka parti kamot kide kibriu ki bala don kita kam sem ban ai ki sekri kat kum kelenti chongka an kamot chongka constitution kamot bangi ker na ban perlong communalize ya kanu ki issue tinata daw pide bantip buat haduka constitution kalau thok syai kedar haka prembol ke jongga idon idu kentin sekular
kebat bangin buram mar kelyang kawai kaniam ya kawai pat kawai ke jai bendeu ya kawai pat kaba hapori India ngingai unity in diversity